Mynta ka sngi ka 27 tarik u Nailar 2021, da ki hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha ka jingïalang signature campaign ba la pynlong da ka sur ki nong Mawlai, ïa kaba la pynlong hapoh artylli ki jaka ha ka shnong Mawlai, kata hapoh Mawlai Petrol Pump bad ha Mawlai Stand Bus Nonglapdaki. Kane ka signature campaign ba la pynlong da ka sur ki nong Mawlai ka la sdang ha ka por 10 baje mynstep bad la pynkut pat ha ka por 5 baje janmiet. Hadien kane la pynlong da ka jingïaid rally na Mawlai Petrol Pump shaduh Mawlai Stand Bus Nonglapdaki, ha kaba hangne ngi la ïoh ïa ka jingthang mombati bad ruh ka jingkren na ki katto katne ki nongïalam kynthup ïa i para jong i Bah Jerry Starfield Thangkhiew. Kane ka jingïakhih jong ki paid na Mawlai ka dei shi bynta ban dawa noh mardor ïa ka sorkar ba ka dei ban suspend noh ïa ki pulit kiba don kti ban siat ïap ïa i Bah Jerry Starfield Thangkhiew. Ka sngi ruh kan sa set, ka sngi ruh kan sa set, kan sa mih kawei ka thma. Namar sorkar MDA ki la sdang thma shisha. Oh, yeah. Oh, yeah. Sngewbha ban ai lang ka jingthap kti da ba wan baroh. Bym tieng kuli, bym tieng kuli, bym tieng kuli. Te ngi dawa, ngi dawa, ngi dawa, ngi dawa, ngi dawa. Meghalaya Police, Meghalaya Police, Meghalaya Police, Meghalaya Police, Meghalaya Police. Te ngi dawa, te ngi dawa. Im kyrteng sah ka nam. Im kyrteng sah ka nam. Nongpynïatylli. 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 Nongpynïatylli.